Kajing Trei Torti ya ka Lynti Ïaid lingba ka Members of Parliament Local Area Development Scheme MPLADS Arja Arpusan Hariboy District kalapoi siya kajing syapay banya dakibor badai pej. Kani ka benta kalapau perthai habaki nong snong ka umsning kila kentho ya ka rukom pentrei ya kani ka Lynti Ïaid Kjat da ka ba moramot ha ka mangtingka ka balong saulak lingba ka tai ka scheme. Uba Andrew Merthong u video ka umsning CNRD block ula pentip baka work order la ai hosnam arja arpusan hauba Rocky Kala ubade u chairman ka umsning town Dorbar. Daga pentip baka first installment ka baarlak tingka ladap ban pelaj u video ula ong baka second installment an pelaj tat hado banadap ka jing Trei. Ula ong baka jing Trei kadang hap haka benta badang Ïaid chakmat barki board na ka community and rural block kindang le ya ka jing jurip bakhado barang pat yoru ya ka completion certificate. Shu daga pen pau baka kam kadang Ïaid chakmat pen ban kalapoi sya ka jing hap ban pej banya namar ka jing kentho kinong snong ha ki rensan social media ha ka bala kdo baka dan ka jing pen Trei Torti ya ka ni ka kam. Nalor kini ulay thu, bau Dr. Ricky A.J. Singkon, UMP ke Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency, ubabha ya ketika scheme ulakran ya bat kumta uhap ban shimkhya. Ulay thu, bau lakran ya bat Rocky Kala halor kini, bat batha bau day ban pentre ya ke scheme kat kum ki kendon ke MPLADS. Shu ulaong bau la batha ya ki officer ban jurip ya ketika kam bat lasem, badan ki benta jong ketika Lynti Ïaid Kjat ki belapra. Ulaong bahaka second installment anam pelaj lada Trei snew ya kakam. Daka bapen pau baka office ka sngungu ya ki pajba ki bakdo halor kani ulaong baka jing ai jing tip ka penlong ban pej ngor bat baki scheme ki de ban Trei kam kat kum ki kendon. Ula pentip nakani Lynti Ïaid Kjat ki don sa artli lingba ka MPLADS bapen Trei do ba Rocky Kala kata ka jing penbha ya ka hol ka umsning town Dorbar bat ka jing shna Lynti Ïaid Kjat ka bari ban Ïaid sa umsning patarim. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay ka met. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.